Para lo kumno pia long yaman nga next kem pia don hapreng ka met kapat ka bakwat bakhia krat bha te hakane ka video mata kasngi nga wanra ya phi ya ka we ka story shaphang armut sikurim para lok sisen la don ki sikurim ki bala don la ka chong ka kardan pole bat la ka chong ka kam ka cham kalok kerteng ka rani sing bat ulok pat kerteng u rahul ka rani sing kadai ka he polis kabala yo bat ya ka kardan IPS bat ulok chongka pat u rahul ula tre ya ka kam de ching de harut surang hakaba ula de ya ki chingbam panipuri namar ba uklem yo kam ya ka ba kham he ka rani sing kadai ka he polis ka ba don bor bat ka ba shlur bha wat ada kadai tangga reo kon theru hanre ka pen i pat ya ka bor ka ba khlain bha kum kisnrang te uta ulok chongka pat ha kata ka chingde chu harut surang kata ka kam chu kala ya yeu bat kala he yeu bha hadok ba ki breu porok sorong jong kata ka nong ba kila yawan ban thet panipuri na u namar ba kila ya bang palan ya kata ka chingde chu bat mo uru la sngo kemen bha haba kala ya yeu bha kumta te laong ba hakawei kasngi kat ba kata ka dukan chu ka tang ya yeu bha hanre ha kata ka por la wan ki reo sarkar na ka liang ka municipal board hangta ha ka chaka ka ba ula de chingde man la kasngi te kita ki reo sarkar kila berngem bar kila mai u namar ba ula syong dukan hangta harut surang te ha ka por ba ula syong dukan borok siketo hanre kim chu ong ai te anda habala he yeu bha pan kila yawan khandra pan ban bat kala long pan ban kumba kila ya bisni yu u rahul ha kata kapor ula pan ma yaki bat ula ong ruba sei pat ngan lech syong dukan habala bon snam bha ngala syong hangne bat ngala im chakpa ru nang ne hanre kita ki reo sarkar pat rangkat lang ki polis da ka bor chongki kila ya khandra bat kila ya pan pralut ya kita ki chingde chingu hado ba kita ki chingbam borok kila pralut hangta hasurang te hangta bon ba ki breu ki bala ya la yang nangta kila ya petkai bat kimnot ban ong ai te hakata ka por urahul ula ong ya kita ke polis ba un le ya thono ha ka lok chu karani ka badai ka IPS officer balada kim yang ru un sa phon no ya ka hanre kita ki polis pat kila yar khe ben pen ban yu bat kim yang satia yu ba kumno kat ulok chongka IPS officer ru udang trei pat ya kum kane ka chakam de chingde harut surang te urahul ha kata ka por ula sngo si sisa ba ki chingde chu kila pralut ha surak borok kawei bat kala long ka ai ka chingdo nong ka bakrau bha yu hanre hakum kata ka por pat ula don ya ka chingkremen ha ka ba ula ong halade ba ngam kuslai namar ba ka lok chunga ka dei ka IPS officer kalalut ban penbek yakine baro kumta mar kumta hi ula lej mare sha kata ka office badon maka te haba ula poi hangta hakian kita ki security kan kim sha ayu ban rung chapo te urahul ula yatho yakiba ka he police IPS ka badon hapo ka ba karteng ka rani ka dei ka lok chu bat mo ukwa ban lej yakando batka hanre kita ki breu bat kim ngai bat kila yar khe ben pen ban yu te kumta da ka bor urahul ula rung chu bor sata chapo office bat anda la poi hangta badon karani ka lok chu mo ula ya tholut ya ke chingchia baro ba ke chingde chu baro la sha pen pralut ha ki breu sarkar rangkat lang ki polis bat ula khotru ya ka ban ya lej pej lang sha kata ka chaka lada kam ngeng hanre hangne ka bala pen susi yu ka long ba karani ka lok IPS chu maka kala len bat kala berngem pen ban yu da ka ba kala ong ba ngam itho ya une ubreu ya ka ei ka ba ka bor sarkar kala le ka dei ka ba bha kumta kala hukum ban be no yu nang ta bat kala ong yu ba wat chu pen idur khmat chu ya ka nang ne sakhman te kumta kita ki chingkren choka kila dung ya ka donot bolung chu bat ha kata ka por la sha be no yu sabar te urahul ha kata ka por ula kren halade ba ngan ap hado sibechen men anda haba kita ki polis boro kila ya lej yang lut no boro bat ha kata ka por un yo ya kren bha bat ka tang armut hi hanre kata ka ching perkhat chu ula kala khong pong pen ban namar ba haba la chan met ula lej lung sepo chong kata ka office bat haswa bu unrung sepo office badan maka ula ya sngo pen ban ba karani ka lok IPS chu kala ya tho ha kita ki polis ba maka kam sem pat adon lok shono ro bat nakaliang ka bor polis kim dei ban ailat ya kum kitu ki chak breu
Te kumta hadian ba urahul ula yo sengalut kumta mau ula mi ina nang ta da ka cingkia ka danon bat sada kumno pat unle. Te hakata kapor hang ta habar urahul da ka cingdom ula kren halamurui ya ka rani da ka ba ula ong ya ka ba rani ngan sapet ka ya phi ap ngan salong uba kham he do tam ban ya phi bat hakata kapor phin sa lango sundan. Te kumta urahul ula lejwat kam hakata konong ba uong ba kat ka ba uyo untrei bet khnang ban im chakpo namar ba don kam don cham shu hakata kapor. Te hakata ka cinglej wat kam chu mu la yo kam ru hakawe ka dukan restoran hakaba ula haban kliang tiar hangta hapo restoran. Mau ula 3 minit bhai ya kata ka kam bat ula skau tho ru ba klem ka kam la satia ban yo bam. Te hakata ka cing 3 minit chung yela ka kam mau ula yo binong bat kelak pen kemen yo. Bat ula ngau ru ya ota utrai dukan namar ba ula ai kam yo. Te urahul ya kata ka pisa ka ba ula yo nang ta mau ula lek thiet ya ka we ka kaj buk nakamata ban pengkre ya ka aksam IAS. Henry ka pisa chung pat kam dap kat kum ka dor chung ka. Kum ta ula supan thiet no ya ka we ka kaj buk ka ba la chot bha ya ka ba la bo sya kendong. Te haba ula yo ya kata ka kot mau ha ka por masngi ula trei bela hapo restoran bat ha ka por man met pat ula pule kot da ka ba sutbe tang da ka sarang. Te ha kata ka cing pengkre minut chung halamarui ula ong ba ap ha ka wei ka sngi ngan ai cubab lut ya kito baro ki bala kren ben yanga. Te haden kato kane sngi mau ula ya kendo ya wei police officer ha kata ka met kat ba udang pule kot kumta. Mau ula ya tho ha uta polis ba mau ula kwa ba menlong IAS bat uta polis ru ula ong yo ba lada phila kwa shisha menlong kumta te phidei ban e no ya kane ka kambala udei ban pule kot ba no khnang ban urlong shisha kata ka cingkwa chung bat uta uhe polis ula ai nomor phone ru yo ba un phone lada udong kam yo kumta urahul ula sngau yo bor shisha ha kata ka men. Te kumta dang step ula lek kren no ya uta utrai dukan ba mau nom bela syu hangta namar ba ula hab ban lek no sa cengai nakamata ban pen urlong ya ka cingpo sneu chung bat mar kum tahi ula lek phone ya uta polis ubala ai nomor phone yu bat uta polis ula phawan yu sa New Delhi leng ba ka address ka ba ula ai yu kumta ula lek sa New Delhi bat ula poi suk shisha ha kata ka caka ka bala syong uta polis. Te hangta uta polis ula ong yu ba lata ukwa shisha belong IAS udai ban pule minut bhai ya ka kon bat udai ban klet lut ya ki ai baro lamda kumta kalong ka ba e yu belong IAS. Te kumta urahul ula singawo shisha ya uta polis bat ula ong yu ba ngan ka ngolut kat ka ba phila ong uta polis ula ai ru yu ya ka we ka kamera nakamata bu un yo pule kot bha tang marwe khlam don nong ponthon. Te kumta sengi 8 met urahul ula 3 minut bhai ya kata ka cing pengkre chung belong IAS bat uta polis ru ula song kemen bha haba ula UI kumta ka aksam kalapoi bat tang suyo ya ka question paper urahul ula syamba ke cing keli baro kidei ki ba ula dat pengkre sudah bat kala pensuk bhai u bentho. Te haden kato kene ula cek na po internet ya roll number chung bat kabala pen kemen bhai u kalong ba ula yo qualifying bat ula apat saya ke interview. Te hakata ka cing interview ru mau ula pas bat ula yo ya karang 45 kabala pen kemen bhai u kumcu ya uta polis wala ai bor ai museum bhai u. Te tang syu long IAS mau ula lek phong ya kasut kaba chu phong mono ru ha ka cing im chung bat markom tahi urahul ula lek sya kata ka office IPS kabara long head dakarani kalok chu manchua karani kala yo khobaru ba ha kata ka office en sawan no da we pat uba kham he banyaka bat maka ka de no hapo chung hanrei maka pat kala ong ba matwan ngam don ching tiang ai ruem te hamar kata hi ka klip mat la wan rung urahul u IAS hangta hapo office bat maka kala hab ban salut yu da ka cing lengo. Te hangta urahul ula sneng ula kentu bhaya ka kumcu lang ya kita ki polis ki badan hangta bat map syu ya ka cing kerpat jongka bat ha kata ka por ula suspend lut ya boro kita ki polis ki bala trei hangta
bat kanai kade ka hukum ka bakhaddo chung u yaki te paralog kane ka story kala poino sakabakun te singopha share like ya kane ka video ba subscribe ru ya kane ka channel nakamta ki video ki banwan khublei shibon khublei shi charngo ya ka por chokphi khublei shibon